Ngap yang sebai pi shua ke Israel channel. Ban minta kasih ngan wan ra pi ya ki Jaka ba internet ka pertai ke mariang ke leng saudong ke Israel. Ki ba don ke jing iasyriem pa bat ki Jaka ha Ri Khasi Jaintia. Tung ini Peit hadu kanu pila ban penyeper. Te minta kasih ale bat ngan yelam ya pi sha kine ki Jaka. Pinsa Peit hi dala ki jong ki kemat ha to kine ki Jaka ki iasyriem ni bat ki lum Khasi Jaintia. Ka Ri Israel ka long ka Ri ka bajngai pa na India bat ka per bah ha ki babon ki liang. Henry Peit ki don bon ki Jaka ki balong tik kum ka Ri Khasi Jaintia hi. Te menta kasni ngan pini pi ya kine ki Jaka ha ka ba ya ki turis kim ju late banyalam. Namar kam long kabasuk banyalam ya ki turis sha kine ki Jaka. Kajing he jong ka Ri Israel ka jan long markaju bat ka state Meghalaya kumba ar hajar square kilometer AA ka long ka Ri ka barit bha Henry ka long ru ka Ri ka ba don lut ki Jaka ba per kum ka Risha ki rilum ki ritem ki Jaka madan ki lum bahab yor ki duriao bat ki wei Te menta kasih ngan pen pi ya ki Jaka ki lum ki wa ki klau ki balong kum ka Ri Khasi Jaintia. Ki ding se ba ki klau bniap ki iasyriem pa balada Peit don ka jingye per ru Peit kani kadai ka Aminada Forest hang ni hajan Jerusalem ha Israel. Lara Peit season Peit don jingye per tan na ki klauk se bat ki lum ki wa ki ba don saudong ka Ri Khasi Jaintia. Tang man sipen kan mau kane kam de ke Jaka ka basuk ya ki turis banwan ka shini namar kam long ka basuk banyalam ya ki kumba phi kane kam de ka surok ka babha ka de ka linti klau namar kata kam long banyalam ya ki turis ki ba wan ha ka group Henry ka ya day pa lada pis ngotanat banwan yard hiking. Nang ta Peit de ya kane ka nakhal sorek kabadon hajan Jerusalem hi kane ka day ka lau bniap ka jinglong ki dieng ki lum ki wa kim dia per tan ka jingye per ka long ha ki jai dieng badon hangni Henry ka rukom jinglong jong ka perthai mariang kam daya per tan. Ya pi baro ki Peit ya kan nige video pila ban komen bat pen hang no ki Jaka ba pilap Ri Khasi Jaintia ki balong kumni. To menta ngan ya lam pi sha ka wei pat ka banta jong Ri Israel kani ka de ka Ayalon Valley. Namar wat hang niru don ki Jaka bat ki benta ha ka ba ka jinglong jong ki klau ki lum bat ki ding ru ki don ba ka jing iasyriem kum ha Meghalaya to saya bishar hi ma pi katno ka day bat katno ka lai kum juru hang ni lara pi Peit sao dong kani ka Jaka ki ding se ki bami ki lum ki temru ki iasyriem ha balada pi wan hang ni pim sngo ba pi don ha Israel. Kadon ka kamba ka bajia hang ni ha ka Jaka hi palat ya ka lai hajar snem minchua kumba pisem ha ka kitab u Joshua ha ka sngi ka ba utrai u ai jing job ya ki Israel halor ki amor u Joshua u lakren ha utrai hakmat ki Israel u ong ko sngi to yeng take halor ka Gibeon ko bnai to sange ha ka them Ayalon bat kani ka day ka ta ka them Ayalon.
day tang shi Jaka ne Jaka ki balong iasyriem ki clow hang ni ha Israel but ki clow Ri Khasi Jaintia Henry don bon pa ki Jaka kum kane ka Emmaus trail kani ka long ka jingjia hadin balasa narpna but mi pat u Jisu but hakaba ulawan mi pau ha ki senran jong u kat ba ki dang mi na Jerusalem ban lecha Emmaus Peit sao dong ya kane ka Jaka but ngala ban ong ba kam daya per than na ki Ri Khasi Jaintia Peit kane ka bed etaf ki dieng clow ki kiwa ki iasyriem shibun ba Tangan ni lam ni pi sya ka benta ka basyate jong kri Israel. Peit kani kadai ka Jaka habanias kabadon hateldan. Namar wat hang niru don ki Jaka bat ki benta ha kaba ka jinglong jong ki clow ki lum bat ki dingru ka don ka jing iasyriem pa kum ha neglaya. Dosia bishar hi mapi kat no kadai bat kat no kalai. Menta nganget pelayo I dalam ki jongki kemat ya ki Jaka ki badon hang ne hari Israel ki ba lada Peit chi sin Peit ki la ban ong ba ki dei Peit ki Ri Khasi Jaintia de kublai shibon ken mau de subscribe and share lem bat ki way kublai shibon